Netanyahu ong baka jingete bat ka Iran kan trekam tang lada penptei ki jakachnan nuklear lemkum ta don kam borspai. Benjamin Netanyahu menteri rang ba do jong ka Israel. Ong baka jingete apdeng ka US bat ka Tehran. Kala ban trekam tang lada ya ki jakachnan nuklear jong ka Iran la penptei bat penprano. Hadin ka jingle jengo ya ka White House hakabau la syam ya la de klem dak milenti. Bat hakmat ki pajba ba umi hab jingmud baru presiden jong ka US Donald Trump halor ki mat ba kongsan Netanyahu persiang ban bu ya ka jingkela ka babha ha kate ka jingle jingo kat ba udang bu ya ki nongrim jong halor ki jing keren nuklear jong ka Iran ki jing siu khai pateng bat ki jing ya kanat bat ka Turki ha ka ba ya de bat ka Iran Netanyahu ong ha ka jing pen bena ba mau baru Trump ki menjur baka Iran kan omdon ye ki tiar nuklear. Uong ba ya kan ka thong la ban pen urlong da ka jing ya dei. Hanroi tang la da ka long kum ju kum ka jing pen du tiar ya le thma ya ka Libya house nam arjar lai. Ha ka ba ki sipa US ki la penjot ne pha sabar ya ki jing don jing em jong kategori. Ngiru ngi pen phei ki jakat rekam ngi pen perlod ki tiar hapo ka jing pe jong ka Amerika. Bat ka jing penyap jong ka Amerika kata kalong ka babha laong syusyu Netanyahu